Haga jinga lekai porlok haprenga Ghana Persia ika Nigeria. Haba pai shaga nga jinga lekai ka Nigeria kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ya ka Ghana da arla ka wei hadu bukut ka jinga lekai. Haga wei pat ka jinga lekai porlok haprenga Santos kabade ka Kenhun ya lekai Neymar Persia ika RB Leipzig kabade ka club na Germany. Haga nga jinga lekai ka RB Leipzig kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelim sok ya ka Santos da laila ka wei. Haga jinga lekai Europa Conference League final haprenga Real Betis Persia ika Chelsea. Haba pai shaga nga jinga lekai ka Real Betis kala yo ban penkhi jar nengkong tang haga minit ka bakhandai lengbau abje esal soli. Balengba ga nga shigol ka Real Betis katam da shigol lanot hadu bukod ka kela step. Haba pai pat shaga kela min ka Chelsea kala yo ban tap ya ka gulpen ya khai haga minit ka ban riu peusan lengbau Enzo Fernandez. Bad haga minit ka ban nyau peu Nicolas Jackson leo ban tap ya ka gul ka baar nagbanta ka Chelsea. Bad haga minit ka ba pra peu lai ka Chelsea kala yo biang ban tap ya ka gul ka balai lengbau Sancho. Bad ha shwa ban kot ka jinga lekai kata haga minit ka bakhandai peu plus iway ka Chelsea kala yo ban tap ya ka gul ka basau lengbau Coisido. Bad dela magini ki sau gol ka Chelsea kala la abat limsuk ya ka Real Betis da sau la ka wei haga nga jinga lekai final. Bad yo ra ya ka namla du jong ka Europa Conference League menta ka samoy. Haga jinga lekai MLS hapren ka Atlanta United Persia ika Orlando City. Haga nga jinga lekai ka Atlanta United ala job da laila ar. Haga jinga lekai hapren ka Cincinnati Persia ika FC Dallas. Haba pai shaga nga jinga lekai baro artli ki Kenhun ki khai da mar lai gol hadu bukut ka jinga lekai. Haga wei par ka jinga lekai MLS hapren ka Inter Miami Persia ika Montreal. Haga nga jinga lekai ka Inter Miami kala khor ka nam job hadin bagalala bat limsuk ya ka Montreal da Saul ar. Baria gini ki sau gol jong ka Inter Miami layo ban tab ar gol da Lionel Messi bad ar gol layo ban tab da Luis Suarez.